Paralok ruh kwah ong hini por wa to i ki um em pynmih i ïa kini ki film dei wym poi pyrkhat te neibhah wa em ka baitpun yong nga ka u kjut te kamno u act film o neibhah wa em u hapyrdi kjut chitom. Te paidbah, da sñiaw ka mo ong da tikna. Ka la um em chait uni yung na sem yong ka. Te ïa te daw te men em shoot i video. Te ni dep le ni sngi dep wa slap te aru shoot video. Te kat ten wan wa to wa nga le lait dere wa to wa daw lai le bol cha Assam. Ïa le man thaw jngai te ïa be dere wan ni ta chini. U shoot video u pyndep ïa kini video dep. Ak ïa te ni te daw te ong kini video te man wan na po Assam te ïa u continue ïa kini video te wa kam te u wi le man thaw jngai ïa be dere ta chini. Te jan ki video daw em ki story u na temi temi u director te. Te lam wa men ïoh da wan te te man nau continue nu de u le nu de ki win ki story. Hei por wa em ano te man da wan ni tan wan ïoh u continue wan ka kini ka ni ka video ni dep ak ei ni por dep te ïoh continue ka sa. Te kam wa temi un director ki story ki wa temi pat te kam wa ju support i phi mynchwa da u temi un director ni kini story wa temi ka te le te sngewbha support lang hi. Ïa kyrchan lang hi kam wa ju support i phi kam wa ju kyrchan lang kam wa ju kyrchan i phi ka por dep. Te u to nga da lai stai boi da bam por nga de rap slem i jan te rap slem wan te ni te daw te ban u bam por ki i u dam u shoot i video te ni te daw te u pynmih de ki win story u lait u slem lait phi u ong ïa ki mai men em temi ki video te wa ngi ki video lem em i daw um jok dam i ka u pyndep ki video te wa da em men i daw ni te daw te slem i ka u pyndep ka video wa slem ka continue video te wa em daw to katin nga da la nu stai te ïoh por pyndep ni video te paidbah te kini story na temi u director te sngewbha support o kyrchan o kam por da dep hi mo paidbah te ka wi paidbah wa phi man da lai stai le sngewbha da wai blai nga u em lang blai nga chirup ïoh u lai suk wan suk te ïoh wan ita ïoh continue biang ni video war dep ang ni por dep ïoh continue biang jai phi ïoh biang jai phi te boi ni daw lai suk tai le boi posta na ïoh story ïoh wa pher ïoh pher boi nang ïoh u wan ita ïoh le story wo ko lai stai boi em story style nong ki wa best wa best. Ïa paidbah khublei chibun mo. Te du te daw bye bye.